Hato u thlen u bam tang ïa ka snam ki Khasi, bad dei tang ki Khasi kiba ri ïa u thlen? Kane ka phang ka dei kaba eh bha bad bun ki riew pawkhmat ka jaitbynriew ki la wanrah ïa ka jingïatai ïa ka kam ri thlen, la ka dei ne em kaba shisha lane ka dei tang ka khana tang. Bad ha ka jingïatai ki riew rangbah kiba bun ki la kubur bad ngeit ba ka don shisha kata ka jingri thlen ha ka jaitbynriew Khasi, bad na ki kot ki sla kiba bun ruh ngi la pynshisha ïa kata. Bad tang ba ngim lah pat ban batai thik pa thik ïa ka dur jong u thlen u long uba kumno. Kiba bun na ki jingïohi ki long ba u thlen u long ha ka dur bseiñ, tang ba ka don pat ka jingïathuh ba u thlen u lah ban kylla 30 dur, 30 rong, lane u lah ban kylla na kiwei ki jait mrad sha kiwei pat. Hynrei na ka dak kaba ïohi da kiba bun ki longshuwa pat ha ka por ba u la thad rong, ha ka por bym biang ka bam ka dih, la ong ba ki ïathuh ba u kshaid paw lane thad rong ha ka dur jong u bseiñ, bad kane ka jingthad rong ka long ban thad pynkhlem raiñ ïa ki trai kiba ri kiba kdup ïa u, namar ba kim lah ban pynbiang ïa ka bam ïa u. Kumta namar ba hap pynbiang bam ïa u, la ong ba hap shu ai bylla noh da ki briew ba kin leit wad briew ban ïoh kjit snam ne ban ïoh khap ïa ki jaiñ ki shñiuh ban pynïap ïa kita ki briew, bad ïa kita ki briew la khot da ki Mynshohnoh. Ha ka jingshisha ka kyntien Mynshohnoh ka kynthup ïa ka kyntien men, kaba lah ban thew sha ka kyntien pynlyngkot ïa ka kyntien tymmen. Bad ka kyntien shohnoh pat ka thew ïa kata ka rukom pynïap da kaba shoh ne bom khamakha. Kumta ka kyntien Mynshohnoh ka thew ïa ki kynja tymmen ne rangbah kiba shohnoh na ka bynta u thlen. Hynrei ha ka pyrkhat pyrdaiñ Khasi kiba bun balang la khot Mynshohnoh, ym tang ïa kita kiba pynïap briew da kaba shoh ne bom, hynrei wat ïa kita kiba shu khap ïa u shñiuh ne tyrsim ne jaiñphong da ki bor jadu myntor jong u ksuid, bad ïa kita la ong ban sa pdem ban kylla snam ïa kita ki briew ruh la khot hi da ki Mynshohnoh. To ih kata kan long kumba ka long, kumba la batai da ki longshuwa. Hynrei kawei ka bynta kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka video ka long, hato u thlen u bam tang ka snam Khasi? Ban pynwandur ïa kane ka jubab, u Khasi u don la ka khana lane la kata ka khana puriskam, bad kata ka long shaphang ka kshaid daiñ thlen. Baroh ngi la tip shaphang ka kshaid daiñ thlen. Lah ban ong ba kane ka pyrkhat ka la ngam jylliew ha ki shyieng maloi jong uba bun na ki Khasi. Kaba kham sngew shyrkhei shuh shuh ka long shaphang kata ka jingkwah jingthrang jong uta u thlen ban bam tang ïa u kynja Khasi, ym ïa u dkhar u lyngkien. Ban kubur ïa kata la pynwandur puriskam shaphang ka kshaid daiñ thlen, ha kaba u dkhar u la bam lut ïa ka doh thlen, katba u Khasi pat um shym la bam lut. Na kata ka jingïehnoh sah ïa ita i lyngkhot thlen, la khih im pat la mih biang uta u thlen, bad u la bam sa tang ïa ki Khasi. Kata ka dei kaba la pynwandur da ki longshuwa ha kata ka khana. Ha kawei pat ka bynta, hato u thlen um treh ban bam ïa ki dkhar? Kumne lah ban ong ba uta u thlen um lah ban bam ïa u kynja dkhar lyngkien, namar um tip um bna ei ei ïa kata ka pyrkhat Khasi ba uta u shñiuh ne tyrsim ne jaiñphong lyngba ki bor jadu myntor ksuid ki lah ban kylla sha ka snam jong uta u briew uba shah khap. Bad ynda u thlen u la dep nguid ïa uta u snam kylla briew, ka jingïap ka la wan rong noh ïa uta uba shah khap. Ha ki dkhar hi ki ong ba kane ka dei tang ka jingngeit bieit jong ki Khasi haba u ïohsngew ïa kum kane. Namar ha ki dkhar kata ka bor jadu kam treikam pyrshah ïa ki dkhar, namar um poi pyrkhat hi re shaphang kata naduh myndang kha. Ha u Khasi uba ngeit ba kane ka dei ka jingshisha, kumta hi ruh ka la wan urlong ha ki Khasi. Kumta ban jubab lyngkot halor kane ka phang, ka kam ri thlen ka long doh long snam tang ha ngi ki Khasi, ym ha ki dkhar. Ki dkhar kim tip ei ei shaphang uta u thlen ne u Mynshohnoh uba khap jaiñ khap shñiuh, namar lada shu peit ha ka por ba thiah ki dkhar kim da khang than ïa ka ïing kumba la sumar la khang da ki Khasi. Ïa kane nga ïohi ha ka por ba nga sah sha ki jylla dkhar, bad kumta ka khana thlen ka kut tang ha ngi ki Khasi. Bad u dkhar hi u khot mynshuwa noh ïa kita ki riew thrang snam kiba pynïap, kumba ka jia ha ka jingshah pynïap ha kine ki sngi, da kaba bom, da kaba tied 30 jait ki jingpynïap. Bad um tip kita ki mynshuwa noh kiba khap jaiñ ne khap shñiuh ban ai ha uta u thyllen ynda ki la kylla snam. Katba ha ngi ki Khasi pat ïa kita ki nongpynïap kiba bom, kiba tied, kiba shoh, ngim da ngeit than ba ki dei ki mynshuwa noh, hynrei ngi khot ki riew thrang snam, ngi khot ki riew kput. Namar balei ka la rung kata ka jingmut ba ki mynshuwa noh ki dei beit kiba khap shñiuh, kiba khap jaiñ bad kiba ksih ryndang ban tan snam, khnang ba kin ïoh ai ha uta u thyllen. Kane ka long ka jingbatai kaba lyngkot shaphang ka kam ri thyllen, bad lehse paralok phi don shibun ki comments kiba phin ai jingmut. Ïa kata ngi pdiang da kaba sngewkmen, khnang ba ngin ïa ïoh jingmut lang iwei halor iwei. Khublei shibun.